khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kynhun All Meghalaya Traditional Wrestling and Pankration Association ka la wanrah nam ïa ka jylla hadien ba ka la ïoh ban khur ïa ka takma rupa ha ka lympung ïalehkai Asian Belt Wrestling Championship, kaba la long naduh ka 22 tarik Jymmang haduh ka 26 tarik Jymmang 2025, kaba la pynlong ha Talkatora Indoor Stadium, New Delhi. Ha kane ka jingïalehkai wrestling, ki don 10 tylli ki ri kiba ïashim bynta, ha kaba ka Kazakhstan ka la rah ïa ka nam jop, katba ka Kyrgyzstan ka la rah ïa ka first runner up, bad ka Iran ka la ïoh ha ka second runner up. U Bankhrawnam Ryndong u la rem noh ha ka jingïakhun ba khatduh pyrshah ïa u nongïalehkai ka Kazakhstan na ka under 17 boys 60 kg. Kawei pat ka khubor ba sngewtynnat, ka Kong Lorenza Songthiang, kaba la khur ïa ka bronze ha ka North East Games 2024 ha Nagaland, bad ar tylli ki takma ksiar ha ka AITW NPF Cup, kaba la long dang shen ha Jaipur, ka la shim bynta kum ka qualified Asian Belt Wrestling referee, hadien ba ka la pass ïa ka test ba la pynlong da ka United World Wrestling, bad ka la ïoh ïa ka diploma kum ka Asian Belt Wrestling referee. Ka Kong Anita Songthiang ka la kyrpad ïa ka tnat ïalehkai jong ka jylla bad ïa ka MSOA ban pynrung ïa ka belt wrestling kaba ïasyriem bad ka jingïalehkai Naga Traditional Wrestling ha ka 39 National Games kaban sa long ha kane ka jylla Meghalaya ha u snem 2027, kum ban kyntiew ïa kane ka jingïalehkai tynrai jong ki jylla ka thaiñ shatei lam mihngi. Last point পালে জিতিব। Yes, yes. Ha ka nyngkong ïa ngi dei ba ïalam ïa ngi na ka bynta na ka jong ka ïing tam haduh ba ngan poi ha kane ka jaka. Nga ïa hangne kum u headmaster jong ka skul kaba i Bankhrawnam Ryndong i pule bad ka long ka burom kaba khraw ba ngin ïoh kat kane. Lehse ha ka jingim jong nga lehse kum ka skul ngin ym khmih lynti ba kan don kum kane ka jait program. Hynrei kata ka dei ka burom kaba U Blei u la ai lyngba ka sap kaba u Bankhrawnam u la ïoh. Bad kum la long shisha kum ka kyrteng Bankhrawnam. Lehse kata ka kyrteng ka la dei mynta ka sngi na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ka skul, na ka bynta ka shnong, na ka bynta ka ri bad ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Lehse ngim khmih lynti ba na ka shnong kyndong jong ngi ba u mih u khynnah uba lah ban poi shaduh ka level kaba long international level, ba ban ïakhun ïa kiwei pat ki snar jong ka pyrthei. Ha kane ka por nga lah kren ai khublei nyngkong ïa ka ïing ka sem jong kine. Nga ïohi ba ka dei ka ïing kaba ïa long shitylli, ka ïing kaba ïa ai mynsiem iwei iwei pat na ka bynta ki hynmen ki para ha kino kino ki kam. Bad khamtam nga ai khublei ruh na ka bynta i kmie. Mo, i kmie i dei iba ha khmat eh ban trei shitom ban pynlong ïa ki khun kumba i long kumne mynta. Nga kynmaw man la ka por i wan sha ka skul ryngkat bad ka shithi, mo, ban pan permission ban shah ïa u khun jong nga lane ka khun jong nga ban leit shata shata shata. Bad khlem jingartatien ruh na ka liang jong nga nga shah, mo. Naba nga tip ba ki wan na ka longïing kaba ki ïeit bha ïa ka sport. Ba nga khlem don kano kano ka jingartatien nga shah ïa ki, ba nga pyllait ïa ki. Bad ym dei tang ba nga shu shah ïa ki, hynrei man la ka por nga ju kylli ïa ka ri janai, ki person, ki ïalong kumno sha kato ka jaka kaba ki ïaleit. Mo, hynrei kaba sngewkmen ka long ba bun sien hi na ki jinglehkai ki wanrah ïa ka burom, ki wanrah ïa ki medal. La ki long ha state, la ki long shabar jong ka state ka jong ngi ruh. Te kane ka dei kaba pynsngewkmen ïa nga bad ïa ngi kum ka skul. Bad ym ba da slem ngi dang ïoh ban ai burom ïa i ri janai bad i chairperson na ka bynta ka jingmih jong ki shakhmat ban ïashim bynta ha kine ki jait events ki jong ki, na kawei ka jaka sha kawei pat. Bad kum ka skul lehse sa shisien pat ngi ngin sa leh ka program kaba pdiang burom na ka bynta ban khawna shibit janmiet mo, lada ngi poi ka por kaba biang, ngin sa ïaleh ïa kata hapoh shnong Thangsning. Ba na ka liang jong ka skul ngi la don hi ka jingpynkhreh katto katne na ka bynta ban pynkup burom ïa i. Ba ngi ngeit ba ngin poi ka por kaba biang. Te ngi lah ban dang ap naduh ki khynnah skul bad ki nonghikai ruh lada ka por ka shah ïa ngi. Te sa shisien pat khublei shibun mo ïa kine, nga ïohi jingtrei shitom jong phi mo, nangta nga ïohi kine ki hynmen ki para kiba don ha syndah. Ba nga khmih lynti ba kane ka dei ka jingsdang na ka bynta jong ban khawna mo. Ba ngi khmih lynti ba ym dei shuh tang ka jingpule, ym dei shuh tang kane ka sport, ym dei ka jingpule, ngi khmih lynti ba phin nang kiew shakhmat. Namar ban shu shaniah than tang ïa ka sport khlem ki kyrdan kam dei kaba suk. Namar ba haba ngi rung ha kino kino ki bynta, ngi hap ban ïaid ryngkat bad ka jingpule, ka kyrdan bad ka talent kaba ngi don. Te khublei shibun ïa phi baroh, ba ngi ngeit skhem ba ngin mih nangne, ngin mih da ka jingkmen haduh ngin poi sha shnong, ba ngin ïa poi suk sa shisien pat. Te tang da kine ki ktien kiba khyndiat, khublei ban kyrkhu ïa phi, ban khamtam ïa kine ki nonghikai baroh arngut, ba phi ruh phin nang ïaid shakhmat, ba phin ai ka jinghikai kaba bha tam na ka bynta kine ki khynnah. Te sa shisien khublei shibun, khublei shibun. Nga ai khublei ïa u Bah Lala, ïa ka nam, ïa ka ri, ïa ka jylla bad ïa ka sem baroh. Bad nga ai khublei ruh ïa u Loretta, ïa ka Din Nyngkong Archaeology International Games. Nga leit da ka jingïaleh, nga leit kane ka ai mynsiem kynduh ïa ki khynnah. Bad nga ai khublei ruh ïa i sir, bad ïa i headmaster jong ka, dei lyngba jong i ba haduh katne ka nam ka burom la ïoh. Dei na i pat i sir, bad dei na i. Khublei shibun sir. Khublei shibun ïa i sir, u Thai Jongkot, ba kloi ban don lang, ban don lang bad i, kane i ban pdiang burom ïa Bah Nah kum uta u champion jong ngi kaba MSA. Khublei shibun ïa phi sir, bad ïa phi baroh ki skul, baroh ki khynnah skul, bad ïa phi baroh ki para jong ka MSA, khublei shibun, khublei shibun, khublei shibun ïa phi. Teachers for Bankharam Lyngdoh. Hip hip.